sasisen ngi pdiang sumhai fi baroh kiba sngap yakani ka Bible study U Blei Un kyrkhu yapi ngi aingu U Blei baula penyo pat skani wei ka sngi kani ka por bangin yo ban pulis phang Jingsiewspah hadin lightly ki Bynta ki bangin ladap ban puli kani ka Bynta ka basau si phang Jingsiewspah U Blei ni nyo ban yapet ya ki phang ki bai dei ban ka lat ingi ban yo diang kani ka Jingsiewspah bat ka bami na kata ka Jingsiewspah ka jung Blei habangi la pdiang ya ka de hakini kata yo ko bladap ngila yo ban puli ban yapet kumno ba ka jing IT ka jong jisu ukhun lang brat jong Blei ubahok ubah klempom balakha klempom bala imru klempom kumno ba kata ka jing IT jong u ban yap na ka menta ki nong pop kumangi ka long ka babiang ka dor khmat U Blei namar bolong ubahok ubah klempom kumta ka jing syayap jong u haka jaka jongi ka biang naga benta ban siwi ka dor naga benta ka pop ka jongi bat ban penimingi bangin long ki khun ki jong Blei tingile petru kani ka Jingsiewspah ka jong jisu kalong ka ba IA ka ba Blei IA yangi khlam da siudor ka magila puli na ka kitab saya kalong ba sanpu ar ka khot ka ba lai bat sanpu sanru tementa ka sngi pat ngin ya petken kumno ngan yo diang kumno ngal aban yo yakani ka Jingsiewspah ka ba Blei ul IA kumni banyo ma bigi pop banyo ya ka jing embom jukut banyo bandet sebeneng dala wai ka perthai kumno ngan yo yakani tela fimpat pdiang yakani ngakhat sngewbha fi ba fin pdiang yakani ka Jingsiewspah ka ba Blei idladi usiud ladi ding bau jisu khun jong u bat kata kalong bangim dan kamsyu mangi da ka hok ka jongi ban siu lani da ka pisa ni da ka ngile puli kumno ba kata kamla ban kador namenta ki pop jongi namenta ka bainong jong ka pop ka balong ka jingiap bom jukut hadu jok dai dai tang da kata ka jingiap ka jong jisu bang yo te lada fimpat pdiang ya gani ka Jingsiewspah ka jong Blei ngakhat yapi ki parlok ki parabunget bafin pdiang no ya gani ka Jingsiewspah namar ka por kanang yan kan poi ka por ka bau jisu unwan phai pat unwan ban syau no i kita ki bala Siewspah ki jong u lani ki bala jiet ki jong u bat unra no i ki seb beneng ban long lem bat U Blei sedu bom jukun rei kita ki bom pdiang ha kata ka sngi ki jing wan jong u kin lenyar lempat kin thap sadam miladi namar bakin babi baki khlim pdiang yu tika Bible ka krenchai bau no ubakwa ula banyo ekani mdan gano ka kam ka bangi habanne mdan gano ka pat ka bangi habanne bangi ka di tang bangin su pdiang bet bat kumno ngin pdiang ye kata ka Jingsiewspah kalong da ka ba ni ngeit hau jisu da ka bangi pdiang yo u kumunong penem jongi bat da ka bangi ngeit hau dan ningkong shwa jong kata idon kam shwa ban kala ka bomot na ki pop ki jongi ka jing kala ka bomot kam dai tang ka basu snusi halade simet rei ka basnosi ahmad U Blei haka sithi sikinong korin ka baar kalanong ka bas nyaw dekhot basifo u apostle Paul wong yakini ki Kynthei pule gini dekhot namar kata ka jing snusi bari U Blei ka penlong ya ka jingkala ka bomot sa ka jingpenim ka bombabesu nrei ka jing snusi ka jong ka pathai ka penlong ka jingyap te habangi snusi namar ki pop ki jongi khmat jong Blei jisuru wong marius dang jong ka jing trei ka jong u na ka menta ka jingpenim jongi dahdien ba la pensoi udu setan ula job kita ki lightly ki jingpensoi ki besirkhai daula hiar nang ta ula sedang banyelap bat ki kentien ki baula sedang ningkong banyelap haga gospel Matthias kal nang ka banyo dekhot ka kal nang ka basau ka dekhot bakhanyo ka ong nadu kata jisu ula sedang banyelap bat ban ong
to kala ka bamun na baka hima ki beneng kalajan te mangama fi baroh dingi kwa ye kani ke jing pen em ke Jingsiewspah ke jong U Blei ka baningkong ka step kalong bangin sngosi namar ki pop ki jongi Ahmad U Blei kata ka dei ka bangi la kenthop la ne kit jingmut da kata ka ktien kala ka bamun ban om tang katan dei ta bangi sngosi Ahmad U Blei ndre bangin sutho ru bangimla banyo da ka wipat kalat banyo ke jing pen em la ne ke Jingsiewspah lemda ni pdiang yu jisu te ha ka gospel yones ka nong ka basau ka dkhot ka bakhat ar khatlai hang tu la yetho shai bakat ki bala pdiang yu jisu kat ki bala ngeit ho ki yo banlong ki khunu blei ngan pule gini ki dkhot rei kat ki bala pdiang yu hakitul ul ai bor banlong ki khunu blei kata hakita ki banget ha ka kerteng jung ki bala kha om na ka snam lemne na ka man ka do lemne na ka manu briu lemne hei nre na U Blei tikani ka ba pnyang yo jisu ka dei kata ka ba penyo hangi ya ka jing pen em la ne ka Jingsiewspah ko mangila puliru menchwa ha ka lenong ka balai jong ni ka ju ka gospel yones ka dkhot ka ba khan riu bat ka ba khat nyo dengan pulilang na ba U Blei la iet kata kata ka perthai ka ba la IT no elo khun bala khamar we ba u ru bang banget ha unom jot shu nrei unyo ka jingim bom jukun na ba U Blei sim la pha elo khun sya ka perthai ba un penram ya ka perthai nrei ba un penim ya ka perthai da u te ka sithi sikinong rom ka nong ka basiporo ka kran sifang ka jo ka phang ngan ka nong ka basipo ka khot ba khandai do khatlai ka ong balada men plashin na de la kashintor yo jisu bolong try but men net hala ka donut bo bleu la penmi pat yo una ki bayam an pen emyemi nama da ka donut ken U Blei nget ye ka banyo ye ka hok but da ka shintor ken bo plashin na ye ka banyo ye ka jingpen em namar kata ka jing tho kala ong me yo no baro banget ha on om penrain bukho namar omdan syo ka jinge pher pedeng ujiu bat ugri namar uju ulong trai halor baroh bat ubakenrai ka spa ya baroh ki bakhot kerpat yu namar uno baroh uban khot kerpat ya ka keteng utrai on pen em yu lani on Jingsiewspah yu ti kata ka dei ka jingkular ka jong Blei bangi ki briu kat ki banget ha hakani ka perthai kat badan ki briu dan syo ka jing penye pher jat ben riu namar ude ju U Blei jong baroh ki jat ben riu ubala thau ya baroh ki jat ben riu namar kata upliru ya ka wei ka ju bet kalat ya baroh ki briu bakin yo ya ka ni ka Jingsiewspah la ni ka jing pen em haka sithi sikinong Ephesus ru apostle Paul haka lanong ka ba ar ka dkhot ka ba phrabat ka ba khandai wong ya ka ju ka phang man puli ki dkhon bong namar da ka jing ai la pen em ye phi da ka jinget ken ka taru om na phi hi ka long ka jing ai U Blei om da ki jing le ken bo no ru unom yo ban sngu sarong kata ka dei ka kendon ka babu U Blei kam dei ka kendon ka ba ndrei dei tang ka jing kloi jungi ban pdiang da ka jinget yo jisu bangin yo ekani ka Jingsiewspah tela da pimpat pdiang yo jisu da ka jinget haka donut jumpi ngakarpat ye phi ko ki parlok ki parabangen kala dei ka por ba fin pdiang no yu kalong kumba kani ka Jingsiewspah ka jingpen em jung kalong kumbo yap ye pli na ka menta jonga bat jongphi yala de ngala mat ye kani ka jing em jong namar kata ngala ban ye thu sha ye phi da ka basngus kham bangala mat ye kani ka Jingsiewspah ka jong jisu nado bangala pdiang yu bat kalong sisya ka ba kemen kalong sisya ka ba ai ye ka jingsuk ha kamen sim ngala light na kita ka jing penram jong ka pop ka bala don hanga bat ngayo ye ka jing im ka ba bat ka ba long ka jing im ka ba thamai te kai ka ba mi hadin ba ngila yo mat ye ka Jingsiewspah kum ka expression jong way na ki nong tho
haka kitab kabarim u Jeremia haka kitab Jeremia kalenong kaba ka ngamut ka kitab ke jingduwai snusen ai kaba thot u Jeremia kalenong kaba lai ka khot kaba san punyo bat san pupra utang ubama di Jingsiewspah upen sngo upen pau ya kita kijing ya kendo kijong u hala ka jong ka jingim wong melawan kamajan haka sngi ka bangala khot katpat imi mela ong WhatsApp ting atrai mela yasa iki kam ka mensim jonga mela pen im ya ka mensim jonga lani mela Jingsiewspah ya ka mensim jonga namar haktin English ka Greek ka kentin ka bala tho ni ka dei redeem lani Jingsiewspah tin mar kata yo yakani kajing syem ka batmai bat ki kita ki ba mi na gani kajing Jingsiewspah ka baningkong klong la thau yangi kijing thau ki batmai ni syem ka kitab Ezekiel ka lenong ka bakhat wei ka lenong ba life riu bat ka sithi sikinong koren ru ka sithi ka ba ar sikinong koren ka lenong ba san ka khot bakhat nyo ya kini kijing yathu sifang kata ka jingim ka batmai lani kata ka jinglong ka batmai ka U Blei Un kata kalong ka donot ka batmai ka nsim ka batmai kamat ka jingim ka batmai ngan puli kini ki khot ka tukan ni kitab Ezekiel kalong ka bakhandai ka khot he kalong nong ka bakhat wei ka khot bakhat khandai hadu arfu wei ban ngan ai ka wei ka donot ban ngan bu ya ka mensim batmai po jongphi ban ngan wengno ya ki donot mau na ka do jongphi ban ngan ai ka donot do hapi bakin dup ya hak anjonga bat bakin sumari ki ya ki nyam ki rukom jonga bat bakin bakin la ya ki te kin long upat ba jonga ngaru ngan long U Blei jongki kata ka de kajing mat ka batmai hoi haka lenong ka life real jong ka ni ka ju ka kitab ru ni syem ya kata ka jingkular ka jong Blei ya kita ki bala Jingsiewspah ba kinyo ya ka ni ka donut ka batmai ka mensim ka batmai haka lenong ka life real ka khot ba arsan hadu arfu frang ni syem ki to ki kenten ki ba on ban ngan sunrai ya phi da ka khoi te phin long khoi na ka jakhlia jong phi baroh ban na ki Blei thau jong phi baroh ngan pen khoi ya phi ngan airu ka donut thmai phi bat ka mensim thmai de ngan bu po jong phi ban ngan khlau ya ka donut mau na ka do jong phi ban ngan ai ka donut do phi ban ngan bu yo mensim jonga po jong phi ban ngan penya ya phi ha ki an jonga te phin rakhi ya ki jingbishar jonga bat phin le ru ya ki phinyo syong ru hakari ka ba ngala ai ki kpa jong phi bat phin long ki briu jonga bat ngade ngan long U Blei jong phi te kadan kini ki jingkular ki bakum kini bat ni syamru apostle Paul haka sithi siki nong koren ka ba ar haka lenong ka ba san ka khot ka ba khan nyo wong bangila long ki jing thau ki batmai ka ba thoi ki to ka ba ni pule mentan kata ka jing ai ka jong Blei da ka batmai ka donot ka mensim wong haga khot ka ba khan nyo jong ka sithi ka ba ar ki nong koren ka lenong ka ba san ye ki ni ki kentin pule ki te ki baroh sorry ka de nong ka ba khot ba khan nyo kum ta la da ru udan ho kres ulong jing thau batmai ki ru ki barim ki la do no hakmi te ki baroh ki la jelong ki batmai kata ka de ka jing mat ka jong ka jing im ka batmai ha ka Jingsiewspah ka jong Jesus Christ but lapan kesan yangi ka bangila pet menshwa na ka sithi sinong room ka lenong ka balai ka khot afsau ngiyo ya ka jing pen kesan habala Jingsiewspah yangi kamut habangila hakmat ka khat bishar U Blei mdan syo ka jing ram hangi lapan kesan yangi da kata ka Jingsieu ka jong prai Jesu da ka dorba jong ka snam jong u lama balasat iki pop jongi ka mangila puli teng ha ka sithi sikinong kolosai ka lenong ka baningkong ka khot ka bakhat sau ka sithi sigi ngamot ka kitab jing pen pauru ngan puli kani ha ka lenong ka baningkong ka khot ka san ka ong ini kenten sifang try Jesu but now Jesus Christ ubolong unong pla yo bala bansyania yo bala khaningkong nagi bayap
bat unong sensyar kisiem ke perthai hauta ubala iet yangi bat ubala sat yangi nakipop jongi hakasnam jong uhi de dakani kasnam jong u kabala mi hadin habala satnar phna yu halor ke ding phna te ka dan kata kejing penkhot yangi nakipop jongi dan ni kejing sat yangi kejing map yangi nang ta la shon sharp ro yangi dau man sim khot jong blei kamot bo wan ban shong po ka donut jongi habangi pdiang yo jisu da ka jinget bangi yo diang ye ka ni ka Jingsiewspah ka jong jisu haka city sikinong Ephesus ka lenong ka baningkong ka khot ka ba khat lai khat sau kentien ki ba ong hau mafiru haba phila yo sngowi ka ktien ka jingsisha ka gospel ka jingpen im jongphi hau ba haba phila ngeit ru la shon sharp ye phi do mansim khoi ka jingkular ubalong ka senjat ka Bynta jongi hado ka Jingsiewspah ka Bynta jong hi khnang ya ka ban yero ya ka burom jong te mansim khoi wan ban shong po jongi bat kata ka dei ka jingmut bala shon sharp ingi do mansim khoi bat mansim khoi un ye shong po jongi tat hado ka jing pendap purai kata ka Jingsiewspah jongi hakata ka sngi ka banginyo ban kiu ban let badu jisu habo wan sha wengi nang te na sun beneng ban let badu bat ban long jinom badu te isyamru ki ki dekhat ka ktin jong blei ba haka gospel yones kal nong ka banyo dekhat ka life nyo hado ka life khandai bo try jisu hi kular ya kata hakita ki banget hu ba umalsim jong blei un dan po jong ki bat long kum ki wa ki bat mi no na ka dono jong ki ngan puli kani gospel yones nong banyo life nyo hado life khandai te ka sngi ka bakhado ka sngi ka bakhrau jong ka jingkhawai niam u jisu la ong heula yeng bat ula putta u da ong la da uno no ru usngu sliang to ai bon wan hanga bon di ru jaru banget hanga kumbal ong ka jingtho ki wa ba em ki nya tuit no na ka dono jong u ndrei ye kani ula kran chi phang mansim ya uba kita ki banget hu kin sa pdiang na ba namar pat simla ayo mansim bakhoi na ba pat simla penan burom yo jisu te jisu ula ye tho lupa ba kita ki ban pdiang yu ki ban nget hu uong kin yo diang yu mansim bakhoi po jongki bat mansim bakhoi un trekam kum ki wa ki ba im ki ba mi na ka jing im jongki na ka dono jongki nang ta ni samru ya ka jingkular ba blei ukular nga phi ba bangi la yo mat ye ka ni ka Jingsiewspah la tingkhon ngi bangin long ki khon ki jong blei kamut bangi don ka hong ban khot yo blei kum ukpa jungi bu habneng te ka mangi la pule teng mena na ka tu ka gospel yones kal nong ka baningkong ka khot ka bakhat ar wong rei kat ki bala pdiang yu hakitu la ai bor ban long ki khon blei kata kita ki banget ka kerteng jung kata ka dei ka jing yo kenti jongi bang yo ya kata ka hok la ni ka bor ban long ki khon ki jong blei habangi la pdiang yo jisu ye ka ni ka Jingsiewspah ka bakhrau ka jong da ka jinget Apostle Paul haka city ginong Rome kala nong ka praru wong ya kata hi ba ngidon ka jingyo ya ka jingdon jong mansim po jongi kalong ka ngiyo ka jingalom jong ban ngilong ru ki khonu blei haka nong ka pra ka khot ka ba khat lai namar lada phila im katkum ka do phinyap ru ken rei lada phi penyap train do mansim ya ka jingla ka jong ka met phinyo im ken namar kat ki balai lam do mansim blei kita ken kilong ki khonu blei te phi ka jingdon ka jong mansim khoi de po jongi kata ka penlong yangi banginyo ban ka hok ban long ki khonu blei but kani ka jingdon jong mansim jongi jong blei po jongi Apostle Paul u shan bahai kani ka banta
Lada dan uman siem jong blei po jongi kamat bangimpat pdiang ya ujisu ngimpat pdiang ya kani ke Jingsiewspah jong u da ke jinget ha ka jo kalenong ka pra ka khot bakhandai wang rei ma phi phimlong ha ka do rei ho man siem lada uman siem u blei shongsa apo jong phi rei lada no no ru dan uman siem u Chris utaken umlong u jong u balada u Chris udan apo jong phi kata ka met kalong ka bayap namar ka pop rei kata ka man siem kalong ka jingem namar ka hong rei la daw mun siem jong ta u bala penmi pat yu jisu na ki bayap u shongsa apo jong phi u ta u bala penmi pat yu Chris na ki bayap un penlong imru ya kata ka met bayap jong phi daw tang mun siem jong u ba shongsa apo jong phi tingi i bo pasal Paul u shan ya kata u mun siem ba khoi jong blei u shongsa apo ka donot jong kita ki bala Jingsiewspah da ka snam ka jong Jesus Christ ki bala yo diang ya kata nang ta ke kularu ke danru sekawipan u blei u penlong yangi u pat lang u jong u penlong yangi ki khun ki jong u penlong yangi u pat lang u jong u Petrus ha ka sithi ka baningkong ka jong u ka lenong ka ba ar ka khot ba khandai hado ka ba sipho wang yi ni ki kantin namar ma phi philong ka kanja bala jit ka jinglong lengdo ba kanja sim ka jat ban riu ba khui upat lang badai lo jong hi ba phin da yo pen pau ye jing bha ko tam jong taw bala khot ye phi na ka jing dum se ka jing shai bu phla jong u ki ba menno ru kim long upat lang rei menta ki long ken upat lang u blei ya ki ba omsim la isnei rei menta la isnei ye ki te kata ka dei ka jing yo jong kita ki bala pdiang ya kani ka Jingsiewspah ka jong Jesus Christ ha kani ka kitab jingpen pau ka lenong ka baningkong ka dukhot ka ban riu ru ka ong ya ka ba Israel bad ula penlong yangi kis iem bad kiling do hau blei bad ukpa bad hau u blei bad ukpa jong u ha u tolong ka buram ka jingsen char si ki bam jukut amen tingi syamru ha ka kitab jingpen pau ka lenong ka basan ka dekhot ka ba riu hadu khandai ya kata ka jing penlong jong blei ya kita ki bala Jingsiewspah jong u baki kinlong upai lang jong u ban ngala yu i hapdeng kata ka khat bat kita ki saw ki jing thau bo im bat hapdeng kita ki mensim hey kita ki teman basan yo khonlang berat bu dayeng kum yau bala penyap ula dan nyau ki reng bat nyau ki khmat ki balong kita ki nyau ki mensim u blei ya ki bala pha no se ka pathai baroh bat ula let bat ula sim ye kata ka kita na ka ketika man ka jong taw ba syong halor kata ka khen temen ba ula sim ye kata ka kita ki saw ki jing thaw ba em bat kita ki ap song ki teman masan ki la hap dam khmat u taw khun long brot ki dan way po way la ka duitara bat la ki pleng ser badap da ka jing aingo thang yubi ki balong ki jingduwai jong ki riu khuit bat ki rwai ki jingduwai batmai ki da ong melong ubadei ban sim ya kata ka kitam bat ban play ya kita ki jing pendat jongka naba la penyap kenyami bat mala Jingsiewspah hau blei da ka snam jong mi ya ki ba na ka jat ban na ka thalit ban na upat lang ban na ka kanja ban riu baroh ka sithi siginong Filipiru ka kren na lor bangilong ki upat lang jong blei bangilong ki nong yo pateng jong kahima ka jong blei ko bangi puli mentan ru na ka kitab jing pen pau kita ki bangi puli mentan kita ki jet riu ki dei ki bala don habneng kat gum gani ka kitab dan ka sithi siginong Filipiru apostol Paul wang ba kita ki bala Jingsiewspah ki dei ki traisnong jong ka beneng haga lenong ka balai ka dekhot ka arfo namar kata ka jinglong traisnong jongi kalong habneng nang taru ngi ap khmiranti yo nong penem u Jesus Christ bo try uban thau thmai ya ka met ka jinglong rangli jongi ya ka ban penlong ya ka sidur bat ka met ka buram jong u kat bakum kata ka jing pentre ya da ka ba ula ru
wat ban pendam ya ki baroh halade. Nalor kata ngiyok ru ya ka bor ban ya ka jingim ka bathamai. La ai ngi bangin long ki jing thau ki bathamai, ai bor ngi ru bangin ya ka jingim ka bathamai. Kabada ka bor ka jong munsim khoi ba syong po jongi. La ai bor ru ngi ki liang. Te kini baroh ki jingkular. Ki dei ki jingkular ya kita ki bala siuspa, ki bala pdiang yo jisu. But kai ka garanti ya kani, ka garanti ya kani kalong ba U Blei ubalong nong siuspa jongi lembau try jisu, lembau mensim bakhuit upenyo hangi kini ki baroh. But kabamenta bat kabalasai habangila pdiang ya kani ka jingsiewspah ka jong U Blei. Kaban pen seluringi, kaban pen aiboringi bangin beteng banyat kum kita kikun ki jong Blei. Kibayai am ya kata kajing wan pat ke jong jisu ban syau no ingi nagani keslak hendo. Kadon kata ki bakular ka keten jong Blei. Bau nong siewspah jongi ulong baklan. Ka kitab ki probab kalenong ka baarfulai, ka dekhot ka bakhatwe. Ka ongi kata Nabau nong siewspah jongki ulong baklan. Unyasat ya kakam jongki persyak yami. Kata kadai kawai ni ki garanti bau nong siewspah jongi ulong baklan. Om tang kata nrei ulong ru ubala banyerap ingi. Kwa bangi long ki baklan na kabor na jong. Nrei kwa banyerap ingi da kabor ke jing klan jongu. Wei lagi syakri ki jong Blei ubaratba ke banginyo yu kum baratba utau Apostle Paul ubalai thu ya kini ke gospel ke jing penem si ki babon ki brio hakeleng ki jaka hari Asia bat ha Europe ru. Uni Apostle Paul hakwei ke sin umat ki jing bakadan kata ke jing pang hakamet ke jong buong gelong kum usia bapa sultan bapen sitom yu. Bat ruong ngala kerpat sifang gani hakamat utrai bonsin. Tenrei kawan kani ka jibab nau jisu bau keren yu. Haka sithi ka baar si nong koren ka lenong ka bakhat ar ka dekhot ka ba khandai bat ka ba sifo ni syami ki to kenten ki boong. Te ula ong hanga ka jing jonga ka dap yang imi. Namar la penjana ya ka bor jonga haka jing tlon. Da ka ba kemen namar kata ngan kham let how buram hakita ki jingklot jonga khnang baka boru Chris kan yo syong sa hanga naba kumta ngewbha ki jingklot haki jing leben haki jing kurdo haki jing beben haki jing sipa nakabentau Chris namar habang ngewtlot hangta ngalong baklan kata kadai ka jing trikam jongani ka bor jong tau nong siewspah jongi haki jingim jongi ikibala siewspah. Ban uni nong siewspah jongi ulong ru ubayai dan ke jingkut. Laya thu haka keten U Blei bon jaka. Bau jisu ulong ubabam jikut. Namar ulong lam bat ukpa nado ka meningkong. Ula dan lang bat ukpa bat U Blei mensim bakhuit ru haka jing penlong ya perthai. Bat ngila puli teng bada la penlong iki baroh. Badam simdan kano ru ka bala penlong klam u. But uni ulong ubayai sedu bom jukut ni pulih haka kitab jing penpau ba unsawan ban bisyar ka perthai haka bakut ban unsim ya kita ki bangit ki jung upat bakin long lambat bat ukpa hapdeng sedu ki bom jukut te ulong ru utrai ki pa ulong U Blei kamut ubah halor ki baroh ulong utrai tekum talah bangi pdiang yu jisu de donot ke jongi ka donot jongi kamut bangi pdiang ru yu ba ulong utrai jongi jong ke jingim jongi mdei syu bangi long ki lajong nrei ngilong ki jong u tekum ki bala pensus ki bala siewspah dau jisu Christ da kata ka dorba ke snam ke jong u ka
kabangi ngin le ke bangin long kabaning kong kalong bangin pensngewbha ya ha ka gospel yones kalenong bakhat saw kadukhat ka bakhat san jisu dagi kente na jong hi ong ye kata sifang kata kamut haba ong pensngewbha kamut kabale kaman jung lani ka basumari ki hukum jung dengan puli to kadukhat gospel yones kalenong ka bakhat saw kadukhat bakhat san lada phi jenga tu sumar yagi hukum jonga kita kidai ki jingkentu ki jong yanga badi phi hoi hakasam ka bakhat khandai ka dukhot ka basaw wei ne ki shakri ki jong blei wa dei hi wala suspa jong blei usem david ong da ulong ukular ya kata hakmat blei kasam ka bakhat khandai ka dukhot ka basaw wong gini kentin uksai jongki ulalit no lengba ya ka pathai baroh bat kikten jongki haduk kabakut ka pathai haki ulabo kata manakal ya kisni kabalongkum unong le kurim bawan mi no na ka kamera bat shat kemen kumurat ba ban pet ya ka jingphen ka jinglet rong jong ka jinglet mi jong ka kalong nadu kabakut ka beneng bat ka jingiat tawer jong ka hadu kabakut te omdan bala bori na ka jingsit jong ka te hoi kidan su skiwe ki dukhan ki bangila ban syam gani ka tin ublei ha ka dukhat ka bakhat saw ko ong to ai baki tin ka sintur jonga bat ki jing perkhat ka dono jonga kinlong bala pdiang ngewbha hakmat jongmi kata ka de jing angnut jong briu bala suspa do blei baka ktin bat ka donut bat ka jingmut berkhat baki kam kinlong ki bapen ngewbha yu blei te habala suspa do blei ngiyok ru ya kata ka bor ya ka bangin la ban longslur ngim dan kam shu ban septing ya kani ya katai ka jingim jongi ki briu bon ki bajak man ka sngi ki bapen septing ki briu teng habat kerdu ka jingyo jingkot mi ka jing septing bayo mi obam teng habadan ka jingpang mi ka jing septing bayo mla shu ban kamai ka ji lani ban nek puli kum taru ki bon ki wei tenrei habang ilamat ya ka jing suspa la plat yengi na ki jing septing ki balai hujat ha ka kitab Isaya kalau nang besau fulai ke dekat beningkong ke ong kumni rei kumni ong try ubala thau yame ko Jacob bar ubala thau dore ki Israel what septing namar ngala suspa yame ngala khot yame de ka keteng melong jonga te katang ka kentien what septing ka don jisuru ya kita ki balangit thau haga gospel yones kalanong ka bakhat saw ka dekat ka bar funyo ukular ya ka ju wong ya ka jingsuk nga ino api ya ka jingsuk ka jonga nga ai api kumba kata ka perthai ka ai nga ai mga api wat ki kuslai na ka dono jongpi limni wat septing te ki bala suspa bat ki bayai beteng ka jingade jongki batu jisu ki don kata haki baki lat nagi jing septing ki babun nagi jing khuslai ki babun te haba ki briu ki don hapdeng ka jing septing bat ka jing khuslai ka kta ye ka jing im jongki kimla ban ya chefrang kimla ban pendap ye ka thong ka badon khmat jongki ki ka do saka bormat ka kta ye ka jing ko jing khia jongki bun ki jing sitom ki bami ka jing im jongi kedai nagini ki badan hapo ka donut jungi lani ka jingmut jungi kum ka jing septing kum ka jing khuslai kum ka jing pisa bat ki wei te rei ki bala suspa ki jong blei ko mangi puli mentan na ka kitab Isaya u blei ong ba bala suspa yengi par wong wat septing try jisuru ong wat septing lemnem wat khuslai namar ngala IFP ya ka jingsuk ka jonga kabam dei kum ka jong ka perthai berkini ka jingsuk ka jong jisu ka apa ka don po jongi ka long sisya kumta ka pelat yengi na ka jing septing
ban nagi jing kuslai ki babun ki bakum ki briu mangi ngihap tamban kerpat yu sepang kita ki jing ki bangi kendo kembong apasal pol haga siti sigi Filipi kelnong ke basau ke dekat ke ban nyau pra nreu nyau ba ke baroh aingo U Blei ban kumjuru pentip ye jing pan jong phi U Blei te un pendap ye jing suk ke jong u phi ha ka donut jong phi bat ke jingmut jong phi te kum ki bala suspa kani ke ketin U Blei ru ka pen kan mau ba ka jing wan ke jong uta u bala suspa ingi kala jan ban dolo wan mu un pendap complete sendon ye jing suspa ingi ka bomut bangin nyo ban leit bat u sebeneng te ha ka siti sing nong rom kal nong ba fra ka dekat ka ba arfulai was apostle Paul wang gitu ki kentin ban omtang katan re mangihiru ki badon ki so ning kong jong mensim wan mangi kan ni yaut sat apo ladehi daga ba up khami hir ya ka jing tingkhun ka balong ka jing suspa e ka met jungi nilayo e ka jing suspa e ka mensim tenrei bakan long pura kata jing suspa yangi hakata ka sngi ka jing wan jong jisu bon wan shaw e ka banget ansa ai hangi daga met ka batmai ka bamput shu ka bamut bam bat mensim bat donot bat jing mut jing perkhan bat ka met ru nginyo kan long tmai hakata ka sngi te u try jisu upen kan mau haga gospel u Lukas kalnong ba arfway ka dekat ka ba arfufra habo kran ye kisenran sepang kisngi ki bakhado sepang gajing wan gajong u wong gini kentin wong kalnong ba arfway ka dekat ba arfufra te haba kini ki ru kisdang ban jalong tok met bat to met laki khli naba ka jinglait im jung phi kala jan te kani ka kentin ka jinglait im jung phi ha ka kentin phareng lapanan kam da ka kentin redemption ka bomut hi ka Jingsiewspah te ka thowi ka jo ka jinglait im namar ngilai puli sifang ka jingmut jung ka kentin jing plat ka thowi ka Jingsiewspah te kani ka de ka por ka bo trajisu ukran sifang ka jing wan pat ka jung u ti ngan puli khadu ya ke gospel Matius kalunong ke ba arsau ke dekat ke ba laipo arf khandai tetel hadu ke ba laipo we kani ru ke dei ke ju ke por hi ke bo kren sipang ke jingwan pat ke jung u tangan puli ru ke dekat ba arf nyu tang arf nyo nang ta arf khandai tatar naba kumba ka mi no ka lele na mingi bat ka shai hadu sepngi kum taru kan long kata ka jingwan khonu brio khot arf khandai kumne ru hadien ka jing jinjar kita ki sngi ya ka sngi an pendum bat yu benai bat u benai unam ai la ka jing shai bat ki klor kin hap na beneng bat on pen khnyo e ki bor ki beneng anda kumta te ka dak khonu brio kan pau ha beneng te hangta ki jat benriu baroh ke perthai ke nya lenyar lempat haba kin yo i bo wan khonu briu hakil o beneng daga bor bat keburan bakhrau kin unpha no ru yaki angal jung u daga jingsawa bakhrau ke turoi bat kin ye lumlang yaki bala jet jung u nagi saul nado ke bakut ke beneng hadu ke bakut jongki takata ke dei ke jingkular ke jong jisuhi bau u khat ele di hang ni u khunu briu u de khunu blai bat ka wei pat ka keteng ga jong jisu ga de u khunu briu wong un wan paung te sun binem lembat ki angel ki jong u nang ta kan don ga jing sawa ka bakhrau jong ka turoi nang ta un pha e ki angel ki jong u ki bat ki billion mla nyo kita ki angel ki don hadu kan no un pha e ki sepro ko wei ka perthai ki saul jong ka perthai ko pro ko wei ka perthai lakadun kadai hasun beneng ne kadai hang ni khndo ne de duriau kat abadai nang ta kin lum ye kita ki Jingsiewspah ki jong ki bi yai ne adu ka bakut kita ki bakhlamla ban yai ne kin du ye kata kalat ndre ki ba yai ne adu ka bakut kin yo
ban kiu sebeneng namar kita ki angel kin wan ban lom ye ki ban da lapoi hangpai hasiteng sun beneng Jisu ula ap lupa ban pdiang ye ki wa apostle Paul pat wong ha ka sithi ka beningkong si kinong Thessaloni ka lenong ka basau ka khot ka ba khat riu khan nyu na bong try hi un wan hiar na beneng bat ka jingrisa da ka ktien sa wow angel rang ba bat da ka turai U Blei bat kita ki bayak bahu Kris kenyami pat shua anu kumta mangi ki badang im ya ki balas pensa on rong no yangi ken bat ki hakilo ya ka ban yasiam yo try ha ka sun beneng dukum ta ngin yelong jiunom lambat utrai kata ka dei ke jingkular ya kita ki balas uspa daga snam ke jong Jisu ki bayai ne ru ha kata ke Jingsiewspah ke jong ban im ke jing im ga pen sngewbha yu bat ha kata ke sngi ke bon wan pat un wan shaw ye ki ban yelong bat u jiunom tenrei kita ki bam sim tre ban pdiang ye ke Jingsiewspah kin ha ban ya lemba jong ke jing bishar ke jong Blei bat kin ha ban ya sai da ka hok la jong khmat jong Blei da ki jingle jong ki kuma tho kitab jing pen pau aga lenong ke bar pho tenrei ngila ye puli baka hok ke jongi kalong tangkum ki sedap jot ong Isaya bat kanum lahi ban siu ye kata ke dor ka badai na ka benta ki pop ki jongi bat kumta kin ha ban yang khmat ka khat bishar ke jong Blei bat an split ye kita ki kitab jong ki kam ki kitab aka bala tho ki kam jongi bat hangtan sa bishar ki bat la tho ang to bat ka jingiap bat ka hedes bat ya ka jingiap bat ka hedes la bret se kata ka pung kading kani kalong kata ka jingiap ka baar kata ka pung kading ken te jari obam sim la sem bala tho aka kata ka kitab ka jingim la bret ya u se kata ka pung kading ka bamut ya ka dujok ten rei kita pat ki bala ngeit ho Jisu kin yo Bynta kata ka jingmi pat ka baningkong bat ka kertang jongki la tho ru ha kata ka kitab ke jingim ka badan badu Blei te ki parlok ki parbangen kini ka dei ke jingsisa sepang ke Jingsiewspah bat kalong ke jingkhot yanga bat ipi la da phimpat pdiang ye ni ke Jingsiewspah kan poi ke sngi hakaba ngila ban babi kum kito ki breu ki balenyar lempat bangi puli mentan na ke gospel Matthias kelong bar sau dot balai fo te dei ka por bangin kelah ka bamut bangin pdiang yo Jisu unong penim yo bo Blei la thung ban long nong Siewspah jong ki breu baroh kan badan ka perthai kham da penia pher shu hapdeng ka jat ban riu lani hapdeng ka duk ka Siewspah lani hapdeng ki Bidonbok bat ki ba tolat lani hapdeng ki ba start bat ki ba biet ndan shu ka jing pher riu no banget pdiang yo Jisu da ka jinget u yo mat ni ka Jingsiewspah ban nyo ka bekut ban net se ka hima ka jong Blei to Blei Un kyrkhu ka e ka bangila puli ka jingim jongi simat ki be snap ye ni ka Bible study ban nga kirpat ye phi ban ye puli biang ye tu ki khot ye ki ba ngala German tan na ka benta ka burom ju amen tungin ye duai ni aingo e me ko pa nagamenta ka ktien ka bakhuit ka jongmi nagamenta ki jingkular ki ba phla ki ba me malakular yangi ki breu ki ba pop ki barem pada ka Jingsiewspah ka ba mela ai hi daladi lingba ukhon jongme Jisu Kris wala wan ban siu ye ni ka dor ban i ye ka khat beneng jong u ban wan ban sim ye ka dor jongi ki breu ki balong tang ki jingthau ki jongme trai ban sha ye ka jingiap ka basir khai halor ka ding phana ma u ba khlampop ma u ba hok na dong sedong bon sim ye ka jaka jongi ki nongpop ban sha ye ka ta ka jing sempat ye ka ta ka bainong ka basir khai namar ki pop ki jongi ban sha haladi khnang bo nyo ban Siewspah ingi ban penimingi ban aingi ka jing em bom jukut bat bah ta ka sngi ka jing wan pat jong u minyo ban let lang bat u sebeneng ban ye longlam bat me U Blei bo im sedu ki bom jukut ko pa tu isne ban yarap i non ye baroh ki balas ngap kini ka por bala dangim pat yo diang kini ka Jingsiewspah
Inda yo ya ke jingit ban pdiang yo jisu kumu nong pen im unong suspa jongi. To sngau ko pai kini ke jingkerpan. Ni pan kini baroh keteng ke Bidonbok tam ke jong tribe nong pen im e jing Jesus Christ. Bada ka bawai no ru to ai ba ke jing ai ke badap biang ke jong tribe jisu. Ke jingit ba jong U Blei Un kpa. Lamba ke jing slok ke pdiang ke jong man sim bakhuin. Kina syongker hai lambat ngi baroh ki bala yo sngowi kani khubor bat ki runget ru hakalang setlak ke perthai menta bat hadu halakataru. Amen.